India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Ka Sarkar India telah penhiar lagi shipai syagi benta jong ka khappud ha Bangladesh hadin ka jingan at ka bajur bha hapling kisamla kari Bangladesh ha ka ba ka menteri rang badu kari Bangladesh ka Sheikh Hazina kala hab ban risanyo nakakam bat ban perkrat no syari India hinin hi kasngi ka Sarkar India kala phah pyrton ni ki shipai haki khappud bat kari Bangladesh khnang ban lait nak kano ke jingmen saw ni jingklang ding ka Sarkar kala phah pyrton ni ki shipai ha nong talang West Janja Hills District kabadon marjan berka khappud Bangladesh ka jingwan jengti ki shipai kari India haki khappud kalong banyadai ki breu nakari India naka jingwan kertlep kinong Bangladesh lasa khiru katkum ka video balayu ring henin kamit ba daki hajar ngut kinong Bangladesh kilawan ban kiew Wah Umngot dakiling harangkat ru ki torchlight ki blalong thik kum ki keber bong kiew tiket teh Lỡ kinh bong BSF Islam Lỡ buôn em